Shubor nakashlem jong unong san hima. Ka jingja phasi jong ka we ka samla lut ha ka we ka school ka badon hanong ba Shillong. Kala pen kendiat ye ki babon balang ha ka ba ka ni ki jingja omtang ba kalawan ra ka jingsngo si ye ki bahaying hasem jong ka de ka samla henry wat ye ki no hikai ba ki khna jong de ka school ru kumju. Nakalyang unong san hima ha babut dian halor ka ni ki jingja bat ha ba yo ban yakran bat u vice principal jong ka de ka school balet puli ka de ka khna. Ulay thu ba ka de ka jingja kala ja ha arpu saw tari ukula lingkot arja arpusan hadian bana kalyang imei it jong ka ka samla lawan ban wat ya ka siu sha school namar ba ka khlemman phai shu shaying wat habala wai school ru ka bal penlong pat ya ginong penya school ban wat ya ka khana hapo ka school ulaong ba ka samla ka dei ka badang khandus nam karta ka ba shong class 11 ha ka art stream haba kali hatu ka jingpen kot no jong ka khana yala ka jong ka jing im ha utlai phasi ka dei namar ba kamla ya ka examine nakalyang vice principal ulaong bakata kam dei ka jingshisha namar ba ka dei ka samla kalawan ban tho ya ka examine jongka sha school nalor ba ka dei ka khana ka bastan bat ka bajuan bahasha khmat hagi jing pule jongka haba kali pat ha ka be dei ba ka shithi ba ka dei ka samla kala tho hashwa ba kan pinkut no yala di ha utlai phasi vice principal uloong ba ka dei ka samla ha ka dei ka shithi kala tho ba kam kwa shu ban im henrei ompat tip ya ka daw halor kata bat ong bakum ka school ka khlampai per khat satya bakum ka te ka jingja ka wanja da ka bakarmen ru bakum kini ka jingja ha ki we ka school ru kinom wanja shu nang ni shakman shu vice principal ula ong ru bakum ki khna bat ki samla ba ki don ni kinu ki jing e ha ka jing im kim dei ban bu ri hendei ki de ban pen pau ba dia thu e ka jing e jongki khnang ba kan don kalat ka lenti ban yo ban ai jing yaram lingba ka ni ka jingja ka basngosi ka balawan banja ya ka ying ka sem bat kum juru ya ka te ka school balet puli ka te ka samla ngingit skam kan long ka jing hikai bat ka jing play ki khmat omtang ya ki nong hikai jong ki school henrei wat ya ki kmi ki paru bahaba ki yo i ya ki no ki jing i pher ha ki khun ki ti jong ki de ban ya selok bat ki bat ban wan mi ru sha ki jaka puli ban ya thu bat pen pau ha ki no hikai school khnang ba ki no hikai ki na ban pet bat ya selok bat ki khun jong ki kini ka jingja ka jaga arp sautrip desi Friday te ka jingja te kumba fila ai hina ki media ka jaga classroom jong i te bat ka jaga por bungilap tala janmien te henry na kaliang jungi tete ngita sukya pat ka jingja bani kadang ju por khat i bakan banja bat ni kermen ru ba kum kan jingja kanunja shu ba kani kolong ngimtip ka e ka jingsian ngani kandu jungi ba i pengkut kumilade tenre ni shu kermen gin ba ki jingja kini kinam wansu la kade akas ko jongi ne hang hono kalau ni mak ba ngidan kam ta ban kam ya pet benya apa kalian ka jimu ju berkat jungi kibrio imak ni hab dan kam kini ke jing yarap niki profesional sadadon kano ke jing e nomor lesi ha jingong beri jungi ni ngimnang ban perkat ban lek no wan kijing e je ko malam ta lesi mo kita ada kita ki psychiatrist ki psychologist lesi ki blaman ai ke jarap ni lesi te don kono no ke jarap lesi kijing jam kini ki alaban yada di tengah yang ada nakaliang jungi tinggi da semua kiang da semua isusi pala ba ngindu ya ka mensimbrio badi kena jungi ka arta jungi ti de kunta kan jusnem ti shong class 11 yung ka arts stream kan itu kadang kini ka statement ki ngila ahi sya u siki bahaya jungi tidak kani ngi hadin ba i wan ikimi bi ang bi khun impak siu tak poyen te hangta kinting saya marba tep ka long brobor te khna la wa school la lip chayim te
kapan kentit ingi baong bayi dimpat kuyi tinggi persiang penuat tinggi pek nata CTB lek si kana imi dan jengim boy berkat impa ida room pada sa classroom bat lek si ka porum ba semua ka classroom ka bakam long kena kim undan barum suatu ko film ngidan ka lawai ka school de ti hang ta ka kamera bi set ila dia hang tu di sale ta kam Tiki kubar sa ki sapriang ba kadai namar ba imla ke exams hatu kata kadai ka jing shasa kum kita kim kam de namar ba itu lagi san ikna ri de ba biang unde ta bu ikna ba ibam long i kum jang i start kana kum kita kam juta ni kita mau semua bin komplain ta yang gaji pulih ni katakan khusus side note tu kum tahi itu apa im di luar kata dengan tiping ba itu ada apa dengan tiping ke kubur tu ke ba ngada man ayo kalong dengan don kini dujung ye ide ban pensmo ngimde ban buri lagi tata yanur ki brio ki yanur ki sujan ki de ban itu kinde ban kun tadi de se de ba kila banya share banya yathu ekjing e kan kham line pat le se kan don kalat kan ti baki banyo ban ajarap e nang ba kun kini ki jingja kin menja shu idan kam ban kam ke kya ban ai ki ang kata mental health mata morba le se ni isi klet ikani ke belum kami kadi ka jimut berhat ka ba scam ka jimut berhat ka ba klaim mengenam imde ban system bagi sutu ba ki ban yathu jing e ngi hape kit kyalam ba ki nam ngila ban de ki ban bai ki ban pelai ki kun jinja ki tu saling pakai ni ke jingja tu nak kalian ke school ke dan jing tumu lani jing mut ban bu no kita ki health classes lani kita ki jing ya slok ki kelas jing ya slok ya ki samla sisa kemudian mutafi ke school ngina abu ibe part time counselor ngina abu nampak ban ajarap ikna